Ka maulai tahun dorbar, lem kasur kino maulai. Kilarai banomlej adan benta, syagajinya lang peace committee. Balatau da sarkar jela, ban pene eka syongsuk syongsai nya kanomba shilong. Lada ka sarkar hi, kamla ban penshitom, wengkam shipor, bat semadan yaki pulit, ki baladon keti ban siat yap, yo ba cheris terfil thank you. Ubdeu General Secretary Barim ke HNLC, haka setiap kalai tarik unailar arjar apuwei. Ia kene karai la shim ke jingalang balakot penlong ha indoor stadium mulai ha pedeng kini alam shnong ka mulai tahun dorbar ki seng balang bat ki kunhun trais ngubha ha kasur kinong mulai harengkat ka jinga dan lang kinom ikmat bagentup yo ba piti sokumi ubdai UMLA ba taibor patau MDC lem kino alam na kasenjuk kinong sensyar shnong ka bri uhenyo trep ha ka khatnyo tarik unailar arjar apuwei. Uba harlam bakwar ubdai koordinator ka mulai tahun dorbar ulang bakum gajinya lang ke jur halor kane. Dan kecingnya kendu, na baru kirang basnong di bahak apa jong kamalai tahun dorban, ringkat ki samla, na kasenjuk samla mulai pelun, kiseng balang baru kemudian hapo jong kesnong mulai, haga bangismu kiajur jika ni kejinglang jingman, kemudian mentah hapo kesnong mulai. Dia hadir ngilayoi yang yak sitiru. Kemudian ke hak belakhat la thungingi bangunan ka peace committee menin janmian hadin jong kata ngi ni sungthu basha bagin ban shong hak peace committee ngi ton kam ye bajinga pandu namar kata mantarasni ka khat nyu tarik hak bor we bijia ngile kandu lang hang ni ban ya kren ban ya phiu jongmot yakini ki ke baro tik meningkong ke bakum ke jingelang na kamulai tahun dorban kirang bak senong baru kidukhat baru jong ke kenhun na kasurpa nyong mulai ni penrem jur ningkong yakini ke jingja ha kaba ha tu ka khatlai tarik kalmi ke jingja ba sungsi yo wei na kinong song senong jong ke senong mulai basa ha mulai kan ton masar te ni ibiki ki baru kisdang banmi ki jing pluma nang ta ni penrem jur ngene jingja ha kaba la shimno e kamen sim ko jungu la shimno e ka jingim ko jungu bat hadin nang ta kimi kini ki baro om tangkat ta ni penrem jur ru ya kaba hai ki khun wat ki khun ru kapau kaba kim tip bagi ki khun la keno ki bagi kita ki associate ki jong uba liat cheris to feel thank you dia kum ke jingelang hi takoi ka sur ngi penrem jur ye kini ke jingja baro nang ta koi pan hak jinge dei bat kane ke jing thau ini ke committee ke peace committee ke jingelang hi baro koi ka sngo bayamenta ngin pat shimbenta hagani ke peace committee shong suk shong sang dak bangi mangi yangi ngi akren ne jing shong suk shong sang dia naman takadaw sa isinpan ngidon kami ke jim buar ni gidor barsno sa isinpan ni appeal sa deputy commissioner sa district administration baya kum bakalong manta smobha banum patha yaginu kino ki police ki ban ya patrolling hak shna mulai bat kum bakalong manta halak jong shnong ngin simkhia banwan ra ya shongshu shongsang kawai pan menin ngiladon ke jinge kendu minta bu deputy commissioner ngiladon ke jinge kendu bat uchi minister bat kunjuru bat deputy minister baru anu ki menteri badan buron kilapan pawe ke jing songkhia ya kai ke belajar ha ke tusni ha ke beladon ke jing syak ni no itu kitiap ki am sina bano bak bladon ki jingja ki ba penon ra ya ki jing songsi ya ke jingilang hi baro koi kasno bayamenta ngin nempat simbenta hagani ke peace committee kadaw golong balada ompatla ban suspend dane ban book ban wanra yek tu ki brio ki bashim ya ke jingim ke jong ba shir to field ompatla ban penshitom yaki ngisngau bakampat don jengbo kene ka peace committee
kebangingi terang bani iri jeng songsuk kumjuru hagbay day bagania ngilay kut ngilay rai bangin sangye shwa tak hadu bangi i baya yakini kibrio kibale yang ni kam ladek penshitam yaki te dak basmukhya ya baro kirang baslam baro ki khna samla ki jong kaseng samla ki seng bhalang baro ngidon ke jing smukhya yak song suk song san nama takadaw ngikwa bangiru ngene simbentah ka bon ra yak song suk song san daga bangi khmi nanti banengkong nak sarkar kan pendap ini kam bani i baka yo ke jing bisa to hok hak jing ya nanti jong kene ke jing ja ka belajan do khat lai tari kawai pan hak jing dai bat kene ke jing kenrum kenram nadu kami khat santri ka belami menen kesni hak jing kendu bat deputy commissioner nakat tu kan kirang bak senang ringkat bak jing don ringkat jong MDC kumjuk ngilay priang ya ki jingtip na ki khot jong kaseng samla mulai pulun ki khot seng bhalang ki bapen pau ya ki jing smo jong ki habagi tip bangin ni bani kendu deputy commissioner ya ka jing ong ka jing smo jong ki kalong bat ka jong ni rum ta kalong na ya menta sipor ni iba 4 ilong banbu polis hapok kasenang mulai pulun bro kawai kata kalong kumba kalong mentang kidang yakhrit bro kidang iba 4 idon kam tela da ka jingdon ka jongki paden mana ka tu ka jingja khalai tring da ka jingdon ka jongki kanwan ra pa takoi ka jingso ye ki khon samla ye khna samla jongi te menen ngilai kren bai deputy commissioner bat na kaliang jongi di siru ti ong ka e ka bangi di bande tingile kumta nak sinong ni ong bangin pek ngin perman hala ki jongki jong sinong ba kanumi kanu kanuru bat si shamanin bro kata ka than ji asro ngila ba national highway kisnong ngilai mi tak senglong mi seng samla bro kinong kit kam sinong kibrai yang ban pahara bat sisang i ba kam simdon kanu kanu ka jingja ka basungsi la pancha ini menen ngilai kran ru chief minister ya ka judicial inquiry henry ka jingalang sei sin pat kata kadi ka batang mangi khandai ngot katuk ani kirang basnong ringkat BMDC ya ka bangi kran ya ka jingdon kam ya ka judicial inquiry henry mene ha ka jingalang ha bangi pakhat ba bro koi ke jingalang hi kawan rak yak sur badon kam ya ka national human right commission ha ka ban IT ya ka ni ke jing tokit ya ka jing ja ya ka jing kham no ka jong iba chester field thank you koi pa kamat menen ngila yu i ya ka jing plak khbor ka jong u chief minister badon buram ba andang man ra shu sakat tu kan ni company jong central force tin yu iba kamdon kanu kanu ru ka jinge ha bakala ketak song suk song sain ka bangin hab bandawan ra ata kumtangi kerpa yak sarkar bukan review ya kani khanang ba kanum don kanu ka jinge ten re la kawan kum kata ru ngi i ba ka bri hanyu trap ngim don kanu ka jinge ya ka ba on hab ban deploy ban penun kam ya kita ki central force koi pakamat kabakhat du kalong hak jinge kren kajongi nadu ka baslang ba hakamit khat santri kami ka jingja ka basungsi khamtam hai te gi than jong national highway hakaba klai tengku ki pa nyong song song te tengku jinge bo CRP laya te kisnam hakaba kane ka jingdawa ka jongi ban pun kan ria no CRP hanrei menta hadu menta om sim pala ban pendam ngiso ban ai khoble yu chief minister badan burom ubanang tu hang tu himnen ulah keren baula ai ke jingkulan ba on process no kene ka kam hakaban shift no yek CRP kam kiba kum gisnong ni juye ten khu jinge la kalong kathia ka CRP kam ko badan hantia po jan ka arts and culture ka chaka jota la kalong ka CRP kam ko badan hapo jingki mulai bridge la kalong yek CRP kam ko badan hangtai hapo ka campus jong DIC ni ai khuli yo chief minister ye deputy chief minister da ka jing simkhya ka jong ki menin kila ay ka jing kulan bo an sedang ban proses no ban relocate ban shift no yakni ki lai tli ki CRP kam shekwe pak ibanta
kum ka jingalang mene ni pa de ju sungu I kata karai ban ngi khmi nanti bakan long sinsia ka I ka bai kular khmat jumi bat kum ju kum ka jingalang ni bu ya kapor balagum no lai banai kani ka kam ladi ban pendak khnang bangin lai ngai ginu nu jinga tengku si sen pan bat kini si RPF ki baju pendik na kapor sekpor ye ki pa nong sang sinong jumi baman lak sinong nin ai ye ki jing penmana ban kerpa tham tam ki khon samla ba nanta ngidon kapor curfew ngindon hala ki jong sinong ba nga sha le sir da klap lift hainu ni por lift curfew ngin long bi jai jai ngin pen I bangiya ki kalenti ka padai ngimdon ganu nuru bat kumjur khamtam ha ka por mi por yong ka ba phiu I manta armi boro ki senglong kme ki seng samla kinong kit kam sinong tlai yang surok ban parang ka jing kerpat kalong dakani ka jing alang boro kirang basnong ringkat bat ki seng halang ringkat ki seng samla mulai tulun ni kerpat ki kon samla bat ngin ai ki jing pemlaw sibit haman nang sinong baki kinumi shaban la ki jong kidong lani la ki jong ki locality kindon hala ki jong sinong bat kumjuru ni kerpat ki gwe pa ki bomdei nabar jong ka sinong mulai bakin kiat ban le unta hapadeng ini ki por ye ki bakni kum ka sinong ni simti ban pe baka suk ka san kan sinong mulai